Yaro ya utrai kaburam bat kajing penan buram boro na ai shu utrai jungi namar kijing bah ki jong u ha kani ka video ngin ya betan na katu ka video ka ba batai sepang katma Armageddon bat kajing ngat no ka wa yu practice ya ka ba ngila ban sem na kitab jing pun pau kal nong ka ba kat rio kat ka ba kat ar ka ba ong kum ni bat utau ban rio ula tekno ya ka pliang jong u halor kata ka wa bakrau ka yu practice ti ko jong ka kala rengat no ba on yo kre ya klinti ba ya kisiem ki ba nami ngi bat ka jing kain jong kita ki kunhun ba ki ba nami ngi kalong arspa hajar ki hajar lani ban shu ong lungkon ar folklor jing pau kal no makhandai ka ka bakan rio te ko mangila yo jing kain menta ba kita ki kunun sipai jong kita ki sim na mingi kilong ar folklor te kaikri na kalyang mingi na Israel kabala pan pun mi hadu ar folklor ki sipai hato umdei ka China rungkat ka North Korea ka Japan bat kum ka history lai ya ka Japan latip kum kata ka the land of rising sun ni kata ka ri ka ba mi ka sngi bat kumbangi tibru ba ka China ka dai ka ri mabun rio tam ha ka porthai bat ka kum ka census jong ta usnam arajar arpuai ka China ka don hadu new folklor tang kisndang bat hakini kisngi ka China ka long ka wai ni kiri ki bakran bortam ha ka porthai ha ka liang kisipai bat kitirthma bat kumbangi I ha ki kubor ba ka China kan penklan ni penbun susu ya ki sipai na ka bakin susna hi da kata ka jing start science ka baki khot ka CRISPR Cas9 gene editing. Red flag about China. You told us that they were building a very strong military. We know that they've got the largest navy in the world. Well, the Director of National Intelligence, John Ratcliffe, joined me on Sunday Morning Futures this weekend to talk about the intelligence that shows the Chinese Communist Party and what it's doing. Here's John Ratcliffe. It's called gene editing. It's altering DNA, and it's one of the things that our intelligence shows that China is doing. They've got the PRC, the People's Republic of China, has 2 million strong in its military, and it's trying to make them stronger through gene editing. And that's just one of the ways that China is trying to essentially dominate the planet. Nakani ka jing start science ka China kan sashna ya kita ki sipai ki jongka hakini ki artificial womb ni kita ki plakon ba sushnahi da kita ki scientist kunta da kani ka jing start science ka China kala banshna kadba komon da ki klur ya kita ki sipai ki jongka mat kumbangi la I ki kubor ba ka US apo Florida kala pelat ya kita ki kat arjar teliki perjong masyushnahi bat ya kita ki perjong ru rashna tangki sendang sudah. So how do these modified mosquitoes control the population? They only release the males, and as the males mate with the females that are out in the environment, the babies that come out of that, you don't ever get that female mosquito coming from that mating. Hakani ka rukom ka China ru kan shnaya ki sipai da ka ba kan sule da kata ka CRISPR gene editing kini kan kide kita ki mensium buman ya ki bala kum ha kata ka wa yu protest ya ka ba la to kitab jing pun pa ko nong khandai ka ba kat sao kini ki angel bala kum hakani ka wa yu protest ilong ki angel bala hapno kumbalong u Lucifer uba yele persya yu ublay bat ubala pansarong yelde nrei ula sya shopno nakmat jong ublay kumta kini ki sao ki angel bala kum hakani ka wa yu protest ru kilong ki evil spirit ne ki mensimbuman ki ba ondala pelat yaki kin salaj bendrung ha kita kisipai namingi bat ka kitab jing pau kalnom khandai korkasan ko ong ba kita ki sipai mingi kin sa penyapno ya ka ba lai ka benta jong ki brio bat aga dekot ka ba khat nyopat ka yitu ya ka rong jong kita ki sim mingi ka ba ong ba kita ki ba shong halor kita ki kulai ki don ka jingda shadam kum ka ding bat kum ki haiket bat kum ku kundok bat haba batai ya kini ki jumut kamut kum ni ka ding ka penmi ya ka rong saw u kundok u penmi ya ka rong stam
bat ki hayakit ki penmi ki rong blue kini berolai ki rong jong ka China ni kita ki ram tenrai jong ki China ni kita ki traditional Chinese color bat ni pulih ha katu ka ju kat khot ka bakhat nyo ko ong ba nakashintur jong kita ki kulai kami ka ding bat katadam bat ukundok kini kidi ki jet ma kitub kitang bat kitir ma habasiat dakini ki jet kitub kitang kapan mi ka ding katadam bat yo bakor ne u tau kundok pa yadu kat no ka ktin ublai kalong ka basisya kala dabi tu lupa ya kita ma warlada ha ki porjong u yones u ba la tho ya kane ki jingi tu lupa ru umpat yu i ni tip ya kum kita kitir ki badon munta bat abang ni puli shushu e kat khot ka ba khat pra ter hadu ka ba arpo hangtu ka pen i ba kita ki arpo klur ki sipai mi ngi kin peniap no ya ka balai ka benta jong ki brio da kita ki tiasma jong ki ka bumut ha ka ta por kan don ka tma ba bashir khai ba snga ba ni ha ka tu ka benta ka benungkong la ni ka tu ka part 1 ngala da bi tu bat la batai sipang ka ta ka jaka ka ba kini le tma ka bala khot ya ka ta ka jaka ka Armageddon ka badan ha Israel man ni le tma kumta kita ki arpoklur ki sipai mi ngi kin mi na China ban le cha Israel kin ha ban ya bun kiri bat kita kiri ki ban ya lengba ki ba ha khmat e ki long kita kiri ki ba mani berita ko malai tho ha ka khot ka ba arpo ak tu ko ju ko nong bat kumbang itip ba kiri ki ba mani berita ki long ka India ka Nepal ka Sri Lanka mata ka Bhutan ka Myanmar bat ka Thailand bat abang ipai na ka mabro ki nikiri ki peni ba ki hap ha kata kalintiya jong kini ki sium na mingi na ni kata ka China kin haban ya nang ba kini kiri nang ta kumya kari Afghanistan kari Pakistan Iran Jordan bat shadu Israel bat kumba ngi menta ba ka China kala da banshna ya kata ka Furlian nadu na China shadu sha Pakistan bat na Pakistan du Jordan Israel ter hagituru ibenta kisurok ila don lupa ta kisurok ibahe bat hakata ka poru ketuka wa yu protes ku mangala batai ba hakata ka por kansa rengat no kumta ba kata ka kunhun ba na mingi kebadan adu arpoklur ki paye pomne kita ki sipai kiniat lamba kini kiri rengkat kitub ki man bat ki kali ya pom lentelanti kinhaban yele thama nomor kini kiri ru ken omsya ya kita ki arpoklur ki sipai mingi kinia lengba ya ka ri jongki rengkat ki terma kamtam ke India le ka bayishun ma ka China dalai leru ken omsya ba ka China kinia lengba mangni na po ri India badai hang ta kan sami ka thama ka ba shirkai bat daki klur ki brio kin sayap hangta kumbaga ktin yung blake kala dap ya lupa ba kita ki arpoklur ki sipai na mingi kin peniap ya ka balai benta jong ki brio kajing don brio ha ka pertai kajing don brio ha ka pertai adu menta usnam arjar arpuai kala jan poi ka praspa klur nan shuai da ka nuksa na ka praspa klur kajing don brio jong ka pertai shubu kala don bai praspa klur te ia kani ka praspa klur ngin ya benta haki sau benta kamut si benta sau benta ladangi pihak sau benta kan long bai arspa klur si benta kamut arspa klur kan long praspa klur bat nakani ka praspa klur ka ktin ju belai ka layatu lupa na ka kitab jimpa wal nong ban riu ko kot ka ba pra ka ong ba lapnya da kata ka wailam kanem snio bada kata ki jingyap tham bada kita ki merat lau jong ka kendo kumta na ka sau benta ka basa ka long stang lai benta ka bumut nakani ka praspa klur kan sa stang ndrus pa klur bad nakani ka lai benta lani na kita ki ndrus pa klur si benta lani ars pa klur on penyap no da kita ki sim na mingi kini ki sim na mingi kin leit ban her thma ya ki Israel na marba uta ukresomer kumbangi la puli ha kitab dunia nong ka bakhat uai ker kod ba sausan ka ong ba uta ukresomer unsa rung ha kata kari ka bodan burom unsa shong hangta kamut ba uni ukresomer unsa shong hangta po ri Israel hangni ha Jerusalem kini kisim na mingi kin leit ban yele thma ya uta ukresomer uba ha kita kisngi unchong
Israel kumbangi puli ha kitab Daniel kan nong khadway kat kot ba saupusan ka ba ong kumni bat unsiari ki dara ka yeng jong ha padang keduriau bat uta ulum ba kentang bedon burom ban unpoi sya ka ba kut jong bat on don ban rapi pai adu kanu ka jingi tulpa jong ka ktien jong blai kalong ka ba shisha kumbangi la puli ba unsiari ki dara ka yeng jan jong ha padang duriau gat pej menta kala ulong kumbang ilo iha kini kisngi ki bamta bangi I kita ki man-made island ni kita ki dulnong ki bala shnahi hapadeng duriau mat kumjuru ya kita ki jahaj ki bahe ki ba ket ya kini giling sunya pom mat ki yeng ru hang ni hapadeng duriau ka kitab jong Daniel kelnong ka bakat wei kat kot ka ba saupu wei unrung apo kata kari bodon buram ru bat ya bun kiri unpun kelon nrei ya kini unpulai nakakti jong ka edom bat kamuwa bat kirang ba nagi kun amon knerno yala kakti ru halor kita kiri bat kari Egypt kan yo lai nrei yo bor halor ki jingkan siau kser bat rupa bat halor ki ei boro ki ba koridor jong ke Egypt bat ki Libya bat ki Ethiopia kini ya bur nrei ka jing bena na mingi bat na syatei kin pen kuslai bat unmi no da ke jing bitar bakrawon penjot pendu no khoj ya ke babun te dehdin ba ni mraklau la job yishibun kiri ula kontrolo de ki ri jong partai brokwe de ya ne kom ka China kasa bishni yo ne mraklau bat makaru ko abun kontrol ya ne ka partai brokwe kumta ka China kan sa leban hertma yo ne krisalmler uba yo ne mraklau ubah kata por unsyong te po Jerusalem bat dai hangta aba utau krisamler ulai ya kajing wantur jong kani ka China kala pun kuslai umangila pulie ba kajing benana mengi kala pun kuslai bat dai hangta aba ulai ba kini China bat kita ki perlok jong ka kila nang wantur te dai hakatang por unsalai ban khot ya boro ki siam jong ko partai ban wani rapi bat kum ki jako ki kenti na ka we kari sha ko we pa ban khot ban wer ya kita ki siam jong kani ka partai makin wan ban rapi kum bangila pulia ka kitab jing pen pau nong ka bakhat rio ka dokot ka ba khatlai ko ong kum ni bat ngalai lai tli ki men sim bom ko kum ki jako ki ba mi no na ka shintur uta uyak jakor bat na ka shintur uta umraklau bat na ka shintur uta nong itu lupa balom ler nomor kilom ki mensim ki kso ki balle ya ki dakla ki balle mi no sha kita ki siam jong kata ka partai barok ko wai bani lum lang ya ki sha kata katma jong kata ka singi ka bakrao ublai bodan borboro hangi pulia ba kita ki lai ki mensim buman ki kenti kum ki jakoi man lai khot ya kini ki siam jong kini ki ri jong ka partai makin wan manile lang manilum lang ta jaka kini kilai ki mensem ki pen kata ka jinglong lai away kumbalong kupa kun bat mensem ku kumta usut tamru unpurtu ya kata ka jinglong lai away uyak jakor lani ukpa jong kolom ler ubalong uru usutan umrat lau bolong uta ukres lam ler ukun jong ka jingjot bat unong itu lupa lam ler bat kini bero lai kilong lai away bat de kini kin salai ban khot ban wer ya kita ki siam jong kiri jong partai ban ilum lang syakata ka jaka ka ba ki khot ka Armageddon ka badon hang te Israel ha ka ba uta ukresam ler ushong bat usun cher ya ka partai nang te na Jerusalem te uni usim no mi ngiro kwa ya ka ni ka Jerusalem te kumta un habun wan yatma ya uni umraklau bat unkni ya kani ka Jerusalem balai hadu kani ki kni ka Jerusalem ka balong ka snong ka ba riet ba ka ba kampat long ya khmat jong ki wei ki snong ki ba he ka partai kum ka Beijing ka New York kampat long kani ka Jerusalem ka long snong ka ba riet ba nrei balai hadu kani ni ki kni ka khtin jong balai ka ong ba namar kani ka jaka kalong ka jaka ka ba ulai ulajiet ka ba ar shaki chronicle kal ng ban rio ko ka ban rio ulai ong hang tu nreng lajiet ya ka Jerusalem baka kerteng jonga kan yo long hang ta bat sekaria ru hakal ng ka ba khat saw ko ka ba saru uladab itu lupa ba jisu haba unwan man sanshar aka jing sanshar ka ba shi hajar snam unwan man hier ulum ulip ubadon ru hang te ha Jerusalem
Hangta kini ya ke Jerusalem shi kenhon ba ki sipai jong kisiem jong partai po ke jingalam utau Krisamler ni utau umraklau bat arpo klur ki sipai jong kisiem na mingi kini le thama bat hangta kan salong ka thama ka ba shirkai ba marakata ka por un sawan uwe usim uba wan hiar benang bat utau sim un ong ngaru akwa ya ke Jerusalem bat utau sim un wan merwe ndrei u don la ka nuhun ka ba lakup daki jan linan bani beli bat bakut kuma atau kitab jing pau kolong bakal kendai kedekor ko bakat saw bat akat takapor kaktin ublay kayatu ba daka jing tengsyan ka buram jong u baro kita kisipai jong u Krisamler batru jong kita kisiem ka partai bat kisipai jong tau siem namingi ru baro kiniap dot bat hakata kaju kapor ru kandon kajing kenyu jumai bakrau kat kata kamju long nadu ba long brio haka kandau bat kajing kenyu jumai bujur kata bat hangta kan long kajing snam bashirkai bat kajing ya brio ba shirkai hadu kata bat hangta don shu ki bantab ya ki mediap bat kisim kinyabami kita ki mediap jong kita baro bat hakatu kaju kalnong ka ba khat khandai kadukot ka ba arpau ko ong tila kem yu ta moraklau bat lem bat uru yo ta unong itulupa balamler balale ya kita ki dakla hakmat jong u daki ba ula syukur ya kita ki balapdiang ya kata kedak uta moraklau bat ya kita ki ba la yamani dem ya kata kedo jong u ya kini beroar la brat im kain sya kata kepung geding ya ka balatang do kundok bat ya kita ki ba sa lapniap da kata ka wajlam jong ta bosyong halur kata ka kulai kata ka wajlam kan ka bami na ka shinto jong u te kita kisim baro lapan kedang da ka do jong ki ka wajlam ka bami na ka shinto jisu kolong kata ka ketin ublai umta kita ki badang laim na kata ka thama bat na utau jumai ba bat kita ki balap diang ya kata ka syap jong mraklau on sapniap no ya ki baro da ka ketin jisu ndrei gitu baro ki bala syap niap ha mraklau nomor ba kila kentaj ya ka syap jong u bat kim tre ban mane u kini baro kinsa mi pat bat kinsa sensyarlang bat u shi hajar senam nrei baro kitu ki ba laim na kata katma bat na utau jumai ba uba jur kata uba ya kini ki dolunong onum lapshu la rat no ya kita ki dolunong bat kita ki breu ki badan ha ka partai baro on sapniap no da kata ka wajlam ka bami na ka suntur ujisu da ka hukum ujisu baro kin saya upload ki badon hakani ka partai itu ki bala sheme ka shamra klau but iwei pi wei nom la chu nrei tang kita ki silak sapu hajar ki kun Israel ki ba ublai ula ri kerpang ki na ka menta ka si hajar snam ba dei kita kin sapan roi briubiang hakani ka partai dei tang kita ki silak sapu hajar kin salaim ti hakanu kaliang pindon hakata katma pindon hakaliang jong u muraklau ni pindon hakaliang jong kita kisim na mingi ni pindon hakaliang jong jisu kapor ban jet kadai menta kadba kapor kadang don menta ngi de ban jet no hakaliang jong no ngindon ada pijet hakaliang jong ki bahok kaktin ka jong blai ka ong uta ubom hok to unang le bom hok mat uta ubatnget to unang tnget mat uta ubahok to unang le hok mat uta ubakoi to unang kuoi akmi ngawan kloy bat kanong jonga ka don le bat nga man ainong ha wei po wei boro kat kumba long ka jingle jong u te hadin jong ni katma armageddon jisu bat kiri ku ki jong u kirsahir hangte po Jerusalem bat hangta kat long da ka wei ka pertai ka ba omdon shu ki kitma omdon shu ki jingpang omdon shu ki jingstom amar ba jisu hui un sunsiare ka ne ka pertai jisu hui un no usim jong ka ne ka pertai bat mangiro ki ba yo benta ka jingrong no ngin sawan lang baru jisu ban hiar hangte po Jerusalem rekat bu jisu ban yesun syar bat u si hajar senam bat kumba ka tin ulai ka ong ba ngin long kilung do ki jong u kumta ngiru ngin sa syar lang bat u jisu un sabu yangi bangin long kita ki lungdo ne kita ki minister haka hima jong u hang ne haka partai bat haka ta kapor kan long si hajar senam lentar omdon shu ka jing jet ba omdon shu ka ba tabot si sen san senam ndrei si hajar senam lentar ngin sun syar bat u yaro yutra